phi tip ïa kata ka policy pyntriem, phi tip? Ka policy transfer. Sdang sa ka transfer briew mynta. Weng ïa ki briew kiba i suba suba kiba dei ki nongïalam kiba ïa kyrshan tang ki nongbud jong ka VPP, pynpoi shapoh Garo, pynpoi kylleng kylleng. Ngam pat ju ïohsngew ba wat u muster roll ruh transfer. Mutdur kata. Te phi mut ngi ngin shu sngap em? Namar kata kito kiba shah shitom bad ka Voice of the People Party, ngi kwah ban ïathuh ba ngin ym ïeh ïa phi da lei lei. Shah shitom mynta. Ym lei lei. Balei ki lah ban leh kumne? Oh, namar ba ki sngew ba ki bat lut ha lade. Nga dei u minister. U rangbah shnong u shong ha ka kti jong nga. U BDO u shong ha ka kti jong nga. U GS u shong ha ka kti jong nga. U engineer u shong ha ka kti jong nga. Baroh ki shong ha ka kti jong nga. Namar kata ngan pynhiar kyput. Nga shu kwah ban ong tang katne. Lada u MLA lane u minister marwei u pynhiar kyput, ma u hi un kit, un shim ïa ka jingkitkhlieh. Hynrei lada kita kiwei ki officer sorkar, ki shakri sorkar, ki don bynta lang ban pynhiar kyput ïa u paidbah, kynmaw ka kylla kan poi ha kawei ka sngi. Ngin ym map ïa kiba kum kita kiba don bynta ko ki paidbah beit. Nga maham lyngba kane ka jingïalang, ki nongtrei sorkar, ki shakri sorkar, la phi dei ki GS, la phi dei ki BDO, la phi dei ki engineer, la phi dei, leh hok ïa ka kam. Wat long ki shakri jong kita ki 35 snem, kin ym neh sah ha kata ka bor kumba phi khmih lynti em, ka jingkylla kan wan. Ngin ym ailad ba kita kin ïa don bynta. Ym lah ban shu leh jubor, ym lah ban shu pynduh jubor ïa ka hok ka jong ki paidbah. Ka ïing baduk kaba la wan lyngba ka sorkar India, ka dei da ka jingthmu lyngba ka program jong ka sorkar India ban pynïoh ïing baduk ïa ki bym don ïing, ïa kiba don ka jaka ka puta kaba biang. Kane kam dei ka bor jong u BDO ne u MLA ban rai mano ban ïoh ïing baduk PMAY, em. Ka dei katkum ka jingbuh beit buh ryntih jong ka sorkar India. Ngin ïakhun. Ngi don mynta u MP u jong ngi uban pyntip ïa ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor da kine.